India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Sios. Even Sios 2018 mo. Phi la wan slem ha Bijou? Nga la wan naduh mynne la wan. Phi sa miet ne phi wan step? Ngam sa miet phi, nga leh bad i Marangbah. Leh bad Marangbah? Phi la ïeit bha bad Marangbah, sama? Ha? La ïeit bha mynta bad Marangbah. Best Marangbah te. Sama. Phi ak kumne na film Kajuk? Na film Kajuk te nga ak kum i Madiang por ba dang rit. Phi ak kumno kum Madiang ba dang rit? Nga ak, ak tipsngi ne, ak shukor ne, ak khynnah skul ne, ak khynnah nongkyndong ne? Khynnah nongkyndong ruh ngat hi, khynnah skul ruh ngat hi, long ba long shu ba, long ba fail ïa katu ka kynthei. Oh. Ka mut naduh dang rit phi la itynnad ïa ka actress. Oh, dei ta ka daw, haduh dang heh. Ba shisha te long. Okay. Kata film kan? La trim ha. Phi itynnad ïa no kata film? Itynnad ïa kynthei. Sherlyn. Oh, Sherlyn. Phi trim ha. Phi treh ne em Sherlyn hadien phi? Ha? I treh ne em Sherlyn ïa phi ha film? Hadien te i la treh. I treh phi. Kumno i treh haba? I treh por dang khynnah. Kumno i treh phi haba la? Por ba dang khynnah i treh ban ïalang paralok te nga la ai i da tu ka prize. Oh. Te tu i ruh i la ai te hadien ba te da la heh te i ong kein i Madiang, i ong, "Bthei phi dang kynmaw ïa kane." Te hata ngin shu kynmaw te. Tu la ïeit, la ïeit. Shyrkhei phi trim mo? Ha? Oh, phi trim ma ban phah kylli kynthei ha tu ka film. Ha tu ka film kan, kan? Oh. Te bad Marangbah pat phi ïadei kumno ha tu ka film? Bad Marangbah, ïadei shipara. Shipara. Oh, ak u lum sa Gilbert. Ha ka por ba dang khynnah. Ha katu ka film. Tang katu hi nga te. Kata khyndiat hi. Oh, tang khyndiat. Te la bun ka pat jong u Madiang. Oh. U Madiang te. Phin leit phai ne phin sa miet shane Shillong ta? Ngan leit phai phi. Phai. Namar ba sngi nyngkong hap leit skul. Oh, leit skul. Mynta phi shim shuti na? Ha? Mynta sngi shim shuti? Oh, shim shuti. Dom ring miss. Tip tang shi sngi dom dom ni rang. Shu klas aïu ra? Klas 6. Klas 6. Ban ni sopti Puma de phi ïoh na ni sopti Puma. Shit kan. Te phi leh shit ha de Shillong ruh, khep de Shillong phi shane. La ksah ha dawa de wa Shillong. Te phi shu malang. Shu malang. Lashai phi wan biang Bijou. Lashai da ïalang Marangbah da wan beit. Oh, da wan Marangbah wan beit. Ïa kaei ka jingkyrpad ïa ki paralok, ki paralok? Ka jingkyrpad jong nga te, ïa ki paidbah ba kin wan mo ban peit da la ki jong ki khmat ban sakhi ïa kane ka film. Namar kane ka film kam dei kaba long kam kai lane ban shu pyllait kumto. Hynrei ka dei ka film kaba don jingmut hi bad komedi ruh ka don hi, ka jingmut halas ruh ka don hi. Hynrei to wan peit ïa phi da la ki jong ki khmat. Nga te ngam kwah ban batai namar phin sngewbang hi re, lada nga batai phin sngewtynnat hi re. Nga kwah ba phin wan peit hi da la ki jong ki khmat. Bad kaei ka jingmut ka juk? Ka juk, ka juk te ka jingmut ba ngam tip than re phi. Ngam tip than. Ka juk ka mut ka dei ka juk ba mynta ne ka juk ba mynshuwa ne? Mynshuwa. Ka juk ba mynta. Mynshuwa ka dei mynta. Ngam tip re phi.